Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kakunhon jong ki MDC jong ka United Democratic Party, National People's Party, bat ki MDC Independent, ki badan hapo ka Shatri jong ka United Democratic Alliance. Kapala syong ya ka jingelang, haka hinyo tarik unok pra arjar kat kendai hanong bak Shillong. Kala shim ya ka rai, ban lek ya kendu ya ulat ka jela, utatha gata roy. Hadien bakani kakunhon jong ka UDA, kala kiu biang menta, haka jingbun pai ka ba khat san ngut, da ka jingwan ai jingkersyan jong UMDC, ka mairang nongklau constituency uba batsk rentatiang haka henriu tarik unok pra arjar khat kendai. Haka jinge keren bat kilat pathai kubor, UMDC ke NPP uba peniat sings im, uba longru Deputy Chief Executive Member Barim, jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, ulayatu ba kidang don shushu sa arngut ki weipat ki MDC, naka kunhun jong ka United Democratic Front, Kibalapan pau bagi don kejing angnut banwan kersyan ya ka kenhun jong ka United Democratic Alliance ka badan mentah hakalenti ban yok thau biang ya ka Executive Committee ha Khasi Hills Autonomous District Council. KPD bakani ka meeting kejing dan pai jong ka kenhun United Democratic Alliance ha KHDC kala kiu syaka khatsan. Te KPD bakata nilai perkhat ban lecture o governor ban penpau bat ban peni ka numbers ke jongi nilai penbek lang da kawe ka jimut na baro ki members kilaya perkhat bat la shim ya kawe kara ya ka bangin le la kasni mandi sini kok ban pentip abd bakani ke jing dan pai ka jongi ka blak kot syakhat sanmut syaka shoying jonglat ke jing kublai ka bakerpang bat songo ya ka jinglong rangba jongki members leni ki MDC ki badan haka UDA ki pemerintahan ndu baca ka ni ka NC ka belawan ra ke jing klem jong ka ni ka EC hang HDC jong ka belailam da ka ni ka UDA nadu ka tu ka sngi ngapet ya ka jinglong ya teli ka jinglong kawe bat da ka jing stu jimut ya dan lang be ajo kum ki MDC baro ya ka bangi don minta baro lalu khat sanmut te ngami I bandan kanu ka ba kata ka jingkam ne se jongki balaingut kan selit UDF let's say la ban kan sudai tangki propaganda dengan asno scam ban ngi so scam kum ka UDA bahadu mentaru ngidang ngilong entak haju be hi hang ni adu mentar kum bangi I ya ka statement nak yang ka Government of Meghalaya nadu Chief Minister la peni la pensyai pai ba haduk menta 4 itu UNCM badan menta ba latib lang nomor ba 4 notify kat kumki procedure official procedure jong government ka ba ka pemut habiat lemba ka DCA bat haka Meghalaya Gazette kampat mi kan di clarification de haduk menta ngi long no kabangin 4 dan hidak siyo siam kumbalong mentar siya ka ED rules rules 19 ka kedo syai ba 4 dan ka isi ka ba paka leni ka ba scam leni kata ka isi ban itu kat kum ka ED rules lada 4 dan saar mut kiam te hadu mentar kata ka jing pha kerteng na kaliang ka UDF ya samut ki members bakin yo approval na u governor haka bete bat ka EM ke jongki te hadu tangi pat I kita ka approval te ka kataru de ka we ka question te takadang ni hapan le state ikani ka kam na kalian jungi ka UDA kanang ba ngila le seban penkut no shisundan ye kani kendrum kendram haka bete ba kasinsyar kadarang tai po HDC ni haka bete bat kini ki armut ki MDC jong ka NPP parti kiba baro kila itip ki kersyan ki UDF naduk ka NC kawamut iba Alvin MDC na Mosnram bat ba Mitchell Wankar MDC na Laban te kum secretary jong ka parliamentary party NPP kabide ba katukasngi ka baja ka NC baki don ka cross voting persya yangi ka ruling UDA hang tai po HDC ni kum ka formalities ngila ada pentip syaka
parti Kabumut Shau District President Secretary Jongka District NPP te kumbangi iling baki media report ni iba nakaliang ka parti NPP na du ka district level hadu ka state level kila shimkya le seban kumno ban thaulanti banya kendu batki banya penbaik nam ta kini kakam kenang ba kini ki armut ki MDC ki berang thamai ki berang shujok dan akan dikata kin yok berman pai tengi le nakalian ke UDA lada ki sungthu le seba kwa bakin ajing kershan ya ke UDA ban wan bang kan ka sinshar ke ba scam ha ki HDC ngi pediang subhai ki him dan ni ni kloin pediang te namar kuman ong no kini ki khat sangut ki bladan hadu mentah ke UDA kim ni klem simpat la pentut ya kini ki ya kita ki armut ki NPP amut kini khat sanut ki bla sign ka attendance sheet ke jongi ki long bet paka bet bla don bat ni UDA like no kita ki ba la wengi ke jingkersha ten re kini ki armut ngas kwa ban kren shai hang ni lingba jongpi ba nakamta ba Alvin nakamta ba Mitchell ada ki Kloy Banwan ni Kloy ban pediang iki ngi la pentip mo nakaliang jongi ka parliamentary party NPP la pentip ikani ka cross voting hakani ka NC ka belara persyak ke UDA haka arpo tarik jong penai beladap tingla pentip badan ba pensingan don ba Mitchell don ba Alvin te ka parti ka le la ka kam ba de bende te bat ka parti ngam tharai le bakan kan empat kan shim kat ya kata ka rai decision ban weng no eba pensingan klaim dan ya ka meeting ke state level meeting party te nakadang jungi ki MDC ke parti NPP hang ni po ke HDC kamtam ha ke group UDA ke kenhun UDA ni pediang ya ke ba ka parti ka shim ya ka rai but ha ka bai dei but kini ki arnut ya ka ba ka parti kadang ailat de se ban dan ka jinges tu jimut hakini ki porban wan te kata ter ngi buram ru ek ba ka parti kale tengah imat kada ubah ai kada tanggal jing habor kam dina edi gum empat bade kata la approve na statement ke ba ayu CM ula sim ngadi ke bentajong sorry la approve dau chairman ula sim ke bentajong CM but maria ai press maria khod epi press doski ula kren be direct syakah pisah keren rege te kani hingga imat kala approve ba kamdei ka jing bakla ke jungi henrei ka jing rahabo but lengba ki but ki jong ki kentin jali ja ki jong ulam pun kungu hamtam le gitu ki ba dan thamai jika ditang kata hingga kai kan ini irgun berbat